people stuff. What's up? Cũng ba thì chỉ ngomong no way shoot thì ngomong cái khu của khao thì là qua cho bao rồi thì cái nhiên thì bao nhiêu số bên nó khao vậy nó apply cái qua cái nó có đó cái là mà ni cái qua nó ta cái công việc nó cái khu này nên mà chơi ai cả qua cái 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 qua nó sao Sibí do Brailo, Chile de Roy try. Roy try. Kini kamay tu kala jan kelan mang Roy try from lele. Ta kajing sngau kemen apen pau ya kajing sngau ngo yo play. Bau la pli kena kalat bangan yo apan wan ha kani kajing seng circle jong ka circle jong sha. Bat kandai ka sin ke benengkong ka bangalapan yo ban poi hagan de gasar ke jongshan ado bala sedang ya ka tedang kendiat senem hi kaya lunti bat kene ke jingseng kala longkan usin bandriu landriu sin agasar ke jongshan kala yat nyai kubli e pi ba nisngokmen pakai kebangi angnut kum kabalang hilang ba cerita bana gawe ga por sago ga por banginang roy hagakam ka jong play ban ni dwai ba ka jingnang roy hagakam jong play kam de tang ka babun pa ka jingnang roy ka ba komsan ka bangi don kam galong ha ka jinglong ka ba kinjam sim hagaru kam in ka jinglong jing in mani ka jinseng man step ila yo ega khubor ban long dorukam hagan ega pertei ka bengi im badaka jing im jongi kan long ken ka jingalap ya ka gospel terpang ya ka balang hangni ka bengi yo ban sedang hagi snem ke balalik no tang marway tang kaway ka yin bat mentang yo i daki lai teli kini ki yin dong kini ki para bengi jungi hangni kin nang ya roy na kabak ki roy na ki kun kiti bat ni kermen blame sa pli kalan da ka mamauhi un penwan ni kemensin ki bakodor sya kani ka balang ka jong uhi ka baulaseng ha kani ka perthai ai kubli i way pe way baro kertang yai pastor in charge ibala yale shitam ban yabe na lor bagi tunku artli ki jingseng hagaju kasngi hapo jong nganega district ngai khoble i jei bailala ban don rengkat pat bat ngi haganega por menta ini pai naga tin ga jong blay haganega kindiat tli ki minute naka gospel kat kum uyonis kalnong kapa arpaway kat kot ngin pule ya pule lang bat nga da ba pe lang ya katogalanong sapang bau Jesu ula pen pau ya lade haji senran hadin bau lamipat hadin kine ki ro kalnong kapa arpaway gospel uyonis kadekot ke benengkong ngin puli katu kani teligi dekot hadin kini ki ro u Jesu ula pen pau yala depat ha ki senran harut ka duriau Tiberias te kumne ula pen pau yala de la don lemu Simon Petrus baru Thomas yau balakot Didymus bat u Nathanael ubana Galilea
Bat kita ki kun usebidi. Bat arngut ki wede nakit senran jong u. Simon Petrus ula ong haki. Ngan letong dokha. Ki ong hau ngeru nginyale lembat me. Kilemi no bat kilale kiu halor kaling. Henry hagataka mit kim samlangat ruem. Hakabala syai jisulau yang hapdeng. Ula yang harengkeu. Henry kita senran kim samlatit. Baulong u Jisu. Onda kum tau Jisu laong haki. Ko kan rau. Pidon kajing bam Kiliya tuha ngimdon. Ulang ti haki. To bread ya kejar sapang kamon jong galing. Ti pin sa shem. Kili bread namar kata. Ti kimla ban ring ya ka namar kajing bun kidok ka. Namar kata kita kisenran ya bau Jisu la ulaong long utrai pleng. Anda kum tau Simon Petrus habolios ngau bau long utrai. Ula panpo ya ka Jankub namar. Ula long lembot. Bat ula penok ya desa duriau. Mereka kita giwe semran. Kilawan hagaling namar kim long jengain darengkeu. Henry tang kumba aspa pro. Kita ya ring ya kata kejar. Bat ya kita kidok ha. Alor kini kidekat ke bengila pule. Kidon kijihikai kiba mayam. Ya kiba ujisu. Ukwa bang hikai. Yagi senran jong u. Mentangadap ar hajar. Arposan snem. Nadu kapor jong Jisu. Ya kabama u. Ulawan knang syaganaga pertai. Banlong keng uta unong syak kenya. Uba kadu hagerta jong gajing penyad. Bom joko jong blay. Ban bu. Ban pelong. Yaganaga pertai. Hakabaki mensin bakodor. Kelen jong kapertai kintip. Ya kata karta bat kapor. Kaya kabakadu. Day how Jesus Christ. U Jisu. Ulong ukon ublay. Baru ulong ukon ubriu. U Jisu lakup. Yaki arteli ki jing. Kup jong ka jing lang briu ka bapura. Bat ka jing long blay ka bapura. Balapan kup ya ka jing long briu bapura jong hakading pna uyap kumubriu. Bat lapan kup ya ka jing long blay bapura jong hakading pna. Bat hakajing mipat ka jong kini kilong ki jing long ki jong Jisu ke bau blay la payu siya kene ka pertai. Bat kajing long briu jong kabapaka kalapau hagading pna. Dagabau sayap hagading pna. Kumbala ong ukon lang brad jong blay. Bat ulawan ban sayap hagading pna. Namar jong kepertay baro. Bat kajing yap jong Jisu hagading pna. Kakit jimut tang yaki bangit Yaki bangit Kataga borga senam hagading pna. Kam don jimut ruem. Henry yaki bangit hau. Kadon ka bor. Pada ka lengba ka ding pna. On pelong iki. Kikunu blay. Daka jingek. Namar kata. Dena kata ka daw. Kabama uhi. Ulaya lap menbau dang don nagadaga pertay. Bakal kabaula khot yaki briu bakin ngegya kumunong panim. Henry yaki bamngek kila remepa. Nagataga daw bangaong. Kasnam bakajing yap jong Jisu kading pernah. Kadonbor. Tang yaki bangek.
Lapan pau ya ka jing long ble ba pura jong Jesu de ha ka jing mipat jong na ka jing tep bat ha ka ne ga sngi menta ompat slem na ka ne ga yo ka bala dep ngedang celebrate ngedang leburam ya ka sngi jong ka jing mipat bat ka perte baro ka we shitlup ki bangai baro hau Jesu kela rakhe ya ka jing mipat jong lapan skem lapan pau ya ka jing long blei bapura jong de ha ka jing ni pat ki bor jong ki nong shen baro ki la dono ha ka bor jong ka jing ni pat jong Jesu wat ki si pai ki ba ap ya ka jing tep jong ki ba lapan skem ya ka jing tep jong bat ki ba la su baro na marbo la kren mayan manong lai sengingan samipat dan banget wat ki senran ru ki artetin wat ki senran rang baru ki artetin bang kaktin ke baula kren baun mipat hadian lai sengi ki senran jong uru ki lam artetin nadapi pule haga gospel jong Marcos hagla nong bakhan riu pensem ki senran jong waradin baki longkmi kilawan ban yathu baulami pat ang kaktin jong blay kim ngek setia ngang lengo bahaya ki senran rangba hagto kapor ba kim sam lengek ye ki kentei habaki wang ban yathu baulami pat ngalengo sibun ban perkat ya kata bat ya kata gajing semua lengo de tang mublay batip ya kata namar ka pau le dapi pule haga gospel jong Marcos kan riu gala nong gaya tu ingi baki ni kisran jong Jesu waradin balay tu iki baulami pat kini ki kente baki lawan ban ya tu hag senran rang ba ong kaktin kim syam langit kadekat ke bakat way kan riu gala nong kadekat bakat way kita te haba kelayos ngeu baudang im bat balayo iu daka kimngek na perkat bangga puson baki longkmi ki kam kit kia ya ki rangba hagasni jong gedimi pat jong Jesu kanong na pedang jong pi ki baju perkat ya kata bagi longkmi ki kam kit kia ya ki longpa hagas step jong gedimi pat ladangi pek hang ne ngio i ki longkmi ki kam buram bat ki kam kan mau yau Jesu ko ki longkmi jong ki balang hati balang ke bapidon pio i mano ba kam kit kia ya ka kam ke jong blay kam kit kia ki rangba me kam kit kia ki kintei ya jebab hima pi hela ka jong ka donu ber ka mensim ngapek ngabisar i kumba ki kintei ki kam kit kia ya ki longpa saya bisar kan hili balang jong pi ka longkum no daga bangong gumta ngam penrem yang i ki longpa ngarung ade longpa lada ngalong gumta ngam syak penrem lada nginyo i bagi longkmi ki kam kit kia banyi ki longpa baro ngigi bangi ngidang kam banyi ki kia ya ka kam ke jong blay ki sendran rangba kim sam langit ong kani ke gospel bala thok dau Marcos wat habakila yathu haki baudang im kim ngek haka dekot ke bakat lairu la ong kumne kiru kila yelek no bakila yathu hagita ki badangsa ndre ya kiru kim ngek kataru ke basngau pula ki weipat ndai gitu ki bangala yathu menne ki weipat ong hangne ki taru kim sam langit bat ke ba pula ha ke por ke bau Jesu ul wan ban ye sem ye ki khatwei ngut
Haswa bun kiu no sabeneng. Kani ke kampen ngau pela susu ban perkat. Habau jisu lawan pau hakikat wengut. Oleh yasam bam batki. Batkat budang yasam bam batki. Noong kedekat kebakat sau. Ula penrem ya kajing bange jongki. Bat kajing kedonut jongki. Kini kesenran rang ba. Haga por beki ya bam halor meg baru kenrat. Schwabun ay bore ki bale ya lap ya ka gospel. Uyo ina pedeng jongki don ki ba don gajing bom net. Don ki ba don gajing ka donut. Kila ben mudur ki senran ki donut. Ki senran kim syam langit. Kat kene ke kubod yang gajing mipat dang don pedeng jongki. Tang bo jisu syam la kedeu kti ki mark mat. Ban ong mame we bom ngek mung chom ong kum ta usu ong hangi bala penrem ya gajing bom ngek jongki penrem ya ki bakim som langet haga por baka Mary Magdala kale ben ya thu ya ki sendan rang ba banong ulami pat pleng utrai namar bakim som ngek ya kata ula penrem ya ki haga ne ga por mentah. Wat laki la long kumne u Jisu wat laki ne ki senran rangba ki don gane ga jing donut bat ki don ru ka jing artatin bom samlange bha udang ai ki ya ka por bat ban ong ki khile ya lap ya ka gospel kata ga dei ga ba plastic ga de ula ai ya ka bore ki ban le ya lap ban la ki long kum ta kane ga pen pau bahaga jing long brew teng wala don gajing telot jing swai blay na jerong pe yangi bangi don gajing ig ya u daka ba mo un pensay bor bangin laban le na kamta jong u ka jing long blay basi sha jong jisu iyo iya ka ha ka jing mi pat ha ka ne ka jing jia ka ba jisu lawan ban ya kendo senran ha ka aka duriau Tiberius. Kani kaduriau Tiberius. Kadai kaduriau Galilea. Ngala persyang banpet. Hagijing tho, hagijing pule. Kamut ayu. Bat kani kaduriau Tiberius. Nre habangi pule. Na ka Bible na ki way gijing tho. Kani kadai kaduriau Galilea. Kaba u Jisu ula juya ling ba kisemran. Kaba kisemran kila ju kiuling bat bat u Jisu. Kaba kili juya kendo ya ke eryong ka Galilea ka duriau Galilea. Galili ru kikot Galilea ru kikot Tiberius ru kikot. Kani haga por ka ba Jisu le haga nega duriau. Jisu lek wat yakni senran rangba. Kawai kaba pelahang ni banyo i hagen dekat kot kabila pule. Kini ke senran rangba. Dang sibit Jisu ulami pat. Kila ya perkat bang ya letong doka. Kelemar tetin gadawa gabam ngatarai. Naman kelem tre tu kum nomo banyo bam. Lada timu blay nadu hunda nadu Genesis nadu pasdang ke pertai. Lada nyem pemisep nginom yo bam. Tinggi ni kesenran kibapli. Hana lor badang sios ngabo Jisu mipat. Na lor begidang ye bun kambau Jisu mipat. Hakane kata yo kabala dep. Kelembar tatin galadawa kajing bam jingdi. Perkedegi brew kaba im tang dagatong doka. Petrus bakam slur na pedang jongki ula ong yakinegi pararang ba senrang wong nga dengan letong dokano uklem ya weri ki Henry la ong kanegan dekot kabangi la pule habau Simon Petrus ula ki ngan letong doka ki ong kumno kinegi wei ki ong ngiru ngin ya lem ban ya tong doka
hang ning yo i kisengran jong Jesu to lada kala dawaya ki bakin letong do ka bakin bam namar kila kerdo kabyang omde namar bi klet bau Jesu mipat namar lada kin sisir hem ya kata gaji mipat jong Jesu lada kanega met kam yo bam rumlong mo nginda sir hem tang ye kam jing seng lada kanega met kat ngan rumlong kum boong we ni kinong ya lab bakraw dongi ha kabalangan ng ito gerteng onda lejing seng hang no ru lada ka kubor ka bangkan no kan no lada myo jat mlong don we unong ya lab dongi boong kumta lada ka bangro kubor kan no lada myo jat kamlong kiseng randong Jesu ru hang ni kila ya letong doka Bakke ke ba mayan ba pelah ni ke bau Jesu ai ke hikai ki bakin tip bade mau bawan penpau ya la de haki senran nila pule ke dekat ke menengkonggong ula penpau ula wan penpau ya la de haki senran bat hakan lang bekadu jeng ke dekat ke menengkonggong kumni ula penpau ya la de wan ban penpau u Jesu haki kane kalong gawai ne ki benta jong gere ga khobor pi jumudur da ka ba puli sani da ka ba perkat ka jing pen pau jong u Jesu kumu blai haki senran kane kade ka rukom jong blai nadu ka por ndai u blai habo mut ban pen terekam ya kano ka khobor jong uda pli de ki lab jing pen pau udah penpau ki briu jong ada pipule na do ka por jong Abraham u Ishak u Jacob hadu Moses u blai barabor uju penpau ya ka jinglong blai jong hakikam ka baki don rengkat u Jesu ru ha ka por u kwa ban penpau ya ka jinglong blai jong ha ka ga sngi ha baki letong do ka ha ka ga duriau long kim som ngat kabamut kilas ngau si kilas ngau diau namar baro simit kilayatong ka klem ngat kaweru ka dokha kalapelong iki bang ngau diau bat ban no mensim nalor balathan u Jesu layo i ki balathan ulayo i ki bakilathan nakataga daw uwan ha kapor men step saki pek ka dekot kaba nru aku dekat kebasan ko ang gumni onda kung tau Jesu ula ong haki aku dekat kebasaw te hagabala syai u Jesu la yeng harengkau bab ula ong haki ko kenrau pidon ban bam kilayatu ngim don namar barosimit Barasimit nilayatong ya kadokahang ni kam somngat ke weru namar kata ngem dan ban bam hang ni u Jesu upen pau bade mau hakaduriau Tiberias walau samla penitu iki bade mau balo onggak tenang ni kim samlambut baude u Jesu kajing pentame jong u Jesu yaki senran bakin itu yu marte kalong gabamayan halo kata nga perkat marway ka daw bau Jesu samlapen pau haki bau demau kalong gabamayan halo kata Henry hakanega por ula on yaki ya kanega kubor onda haba kila ong ngim don jing bam na marula kliyaki ula ong haki hakatukar ka benriu to bread ya ka jar sapang ka mon jong galing te pintasyan hangne u Jesu ukwaban aga di hikay gisenran baki senran ken kongo ya ka ktin ka jongo kalong gadi hikay ka bakraw yang iha kinaga jiyasan
ban kongo ya ka tin jong u Jisu kalong kawalam ka jingerku ka bakrau ha ka jing em jong ka long breu man breu pek hanging ila pule Honda bau Jisu la ong kita bread segamon te pintrachen kini gisendran klem da arta tinsyo ki klem da ong yau Jisu ko kanrat ngila bread ka jar borosimit hang ni haduriao msam langat ka weru hato ngin la biang sejisin ani ngila that kem sam la ong ngila that kem sam la ong em ngim kongu namar mayan kilas ngautu klem artetin udeu try kum talaong kila bread ya ka jar sa pang kamon bat haba kila tan ya ka jar jongki kalakia jun kat bakim la rinsu ya ka hanne ka don ka dihikai ka bakraw ka bakongo ya ka tin jong u Jisu kawalam ka jingkarku kane ka longga kubor ka bangakwa banteng sngew hapi ki para bangak hagane ka circle ka jingkongo ya ka tin jong u Jisu kawalam ya ka jingkarku puli ya ki jingtho jong u Jisu puli ki jing krem jong u Jisu minat dan puli ka tin jong blay kumbala kentuman na step bapin syam ya ka jingerku haga bapi kongo ban le ya ka tin ka jong u ladangi kongo ya ka tin jong u Jisu haga jingem ka jongi ngin mat si bon ki jingerku kini ki senran jong u Jisu onda haba ki la kongo la on ba kajar jong ki kaladap daki dokha haki way pat ki jakala to baki negi doka sharum jong kirkot kali kile yetu baki negi doka ki bala he ki dong hadu san peulai teli kadaka doka gaba he san peulai teli haga jar kabala kawang tambe ki briu kala deken baki nomla saban ring yaka serengkeu namar kalakia hanne kapeni bau Jisu wan penpau hagi senran jong ya kaban pensngau tu iki ya kaban ayi ka iki ba pleng ga ba kongo ya kiktin jong u Jisu bolong play kalong ka jingerku ya ka jingem jongki kane ka long ka we na ka jingkot ba ka jimpen kan mau ya pigi para benget hagane ka circle jongsa namar bala kerteng ka circle jongsa nga man ne borosimit nga perkat banlik sa jongsya kadai kumadway turang ba kumadway turang ba hang ne jongsya ngar man ne step second diat ngan ong yai ba brak yak seto yak sekadiang bandrung be saying man ne hamar kata kapor ladon ba pengendit yang ndai ha jongsya ho dai sakarang ngala kendit thread ngala longgong ni senran balasok pentame bat ngasa sengutu badan ke jing seng ha karang o jaga por ga bangala yo ga masjid na ipastor ila yetu baka jing seng circle jongsha ha karang asukan mau tanya ketah re hadim barok ni gitio beladep circle jongsha ngan salik ngas ngokum bade jongsha Toki eke baro kita kidai tang kiding mayan ki bangi deban mat ke jim hagalong breu man breu prab ngai be ho try Jisu kane galong ke jing wer bat ke jing khot janga ye pi tongin kongu e ke tin ke jong blai namar haga ba kongu e ke tin jong blai ka don ke jingerku don ke tin jong Jisu ke ba pimpat kongu hadu mentang pulele de baphinsem pulela de baphinsem wat u Jisu kon jong blai uminot ya kaktin jong blai dada ngim minot ya kaktin jong blai nginam la bandele persa
watang yau syaitan haki jing pencai jong pikin maun amu Jesu habau syaitan wan pencai ujab yu dekat tinu blai kalong ka jing hika yang ay piru minat ekak tin jong blai kalong ka jing bam ka bakan jam sin bangin roy haga jing long mensim daka bangi bo haga jing im jong iba kabakongo ekak tin jong blai kabakongo ekak tin bau Jesu kren kadon ka jingerku kabakrau haka daga bakren ya kane ka benta ka ban kongo ekak tin ki ba mi na ka sentur unang penim jung yo bala job ya ka jingyap bar ka jingtap diken maun em haka jing song kuring hakana kalilaya haka por jong ka jing kawai song kuring hakana kalilaya nange barok diken mau baka wan ka bala ai haka singi jing kawai kala lutno haka to ka por ka kemi jong Jesu ka Mary kalau ong ni u kawan kam dan syuk Jesu ong ya ka ko kabriu kapor jonga kampat syam lagi ngamudur Jesu hakato kesngi upen pau ya kata ka jinglong blai jong u ban ong ya la ka kemi ko kabriu ya ka kemi wong ko kabriu kadon ga mayan hangni namar lada Jesu sampen pau ya kata kidan kiwei kibriu ke pertei ibat temu ban pelong blai wat ya ke Mary ban pelong blai ya ke Mary hak to pau Jesu ang ko kebriu apor jonga kapan sekampat samlajia bat kani ke Mary kala pasiau hak itu gunung ai ya ka wan hak por jong kwai song kurim kala lek segi syakri kala ong yaki pek seni ke kebun ong yapi sibit sa kongu ka Mary ka dong ke start haba ula ong haba Jesu ula ong ka kumta kala lek segi syakri ka dong ke start haka panten sngau yaki neki syakri baki tip ba u Jesu u danbor kumbaka kemi kala yatu Pio in em haka gospel yung yonis hakal nong ka bakado kadukat ka bakado ka ba ong lada to ki bau Jesu la le wat ka perthe kam ngiem jeka na ka perkat nga kum ka kemi kala yo Jesu haka por ka budang kena udang kunlung bon ki jing jia u ki bapau ka buram jong blai barhaka na gasngi kalau ong ya gini sakri kadau ong ye pisa kongo sisa gini sakri onda habaka la jia balalut ta ka wan Jesu ong iki kile pendap hakitegi kra don arteligi kra kiba nyam kat arne laimon ki kra haka ngatarai kilajan kat kaneka sanspa litar ka sumudur kikra ki hek kanu arne laimon ti ka sanspa litar ngatarai kilajan yerkat hi arne laimon mo Jesu ong yaki habala lut kawan kile pendap ya kini kikra da ka kisakri kilapen kloy nar ki kongo ikaktin bau Jesu kren kila lek bantong ya ka makikitip bakitong da ka kyo ya ka sisa kitong ya ka kithe ki kra onda kila dap kili kra bro artli u Jesu ong ki totong ya ka to ka lek ai how nong senchar ka jing kawai kumut unong pendek ya ka to ka bam ka di ha ka to ka parito kiru kila kongo kila tong ya ka pendap iki kra kitong ya ka no kra ban ai honong senchar jong ka jing kawai ki kongo nek syakri kila le bahadu kata ki kongo ya ka tin ka bau Jesu ula ong
Haba kilale tong ya kataga na kinigikra. Ki ay hau nong sensar. Haba nong sensar la sim ya kataga pela la ne ka klat la ne ka mok. Ondo yo I ani ka wan ka babatam. Uong kumno wong ki breu baro haba ki pelong jing kawai ki ai ke babha nang kong. Henry kumno ma pipi pensa da ka babatam. Lalong ka jing pala ka bakraw. Bat ka kamba ka bakraw kala jia kana ka leleya. Bat laong ka tin jong play. De ka kamba ka banang kong. Kabau Jisu la le hakana ka leleya. Prabang ebi hau tra Jisu. Dada pi kwa ban mat iki kamba jong uble ka im jong pi. Kongu ika tin jong u. Kongu ika tin jong u. Ka ka bangi de ban le da ka ba ong ka tin jong blay la dangi kongu ya kata kan slay ka jinggerku haga jingem nado mapi gi kena samla hado mangi kilong kmi long pa la dangi la kongu ya ka tin jong blay kat kabala tho haka bangi de ban le la dangi le ya ka ki jinggerku kintu haga jingem jong i baro mapi ki para bunget kamtam hagan daga senong karang ki padang kindiat yin. Long garu kom nyalade bat kongu ikaktin jong blay. Minat dan puli ikaktin jong blay. Bat em ka jing em pilong jing shai pilong lo hangne. Ki way pat kin yo iye pi ba pilong di ba pala. Namar ba pi kongu ikaktin jong blay. Ki jing gerku ka jing em jong pi. Kin dap kin selay haki kon siu jong pi. Bat kan sa roy ka kam ka jong blay hangne. Hagi pateng ki banwan. What you do jingkerman namar of hidon kendiat ngot. What you do jingkerman bap hidon kendiat ngot. Yaine how try. What kan ria lano nakalenti ke bap hilasem bap hilamat bau Jisu long ulay ulong ubakerku ya kita ke bakongo yu. Ngikerman ye piruhan ne ublay unang kerku kam kraw ye pi kat bakis ni gisnem ke bandang wan ha ka GM ka jong pi to tran kar kholang ingi baro ko mu pailang jong ka circle ha ga ne ka jande nagam ta ka buram jo amen but amen